kublai perlok habang ngalawat ya kadau ke ba penlong ya kini ki pro BPP kamtam gitu ki ba aktif bah ki rensan sosial media kamtam haka Facebook ngelawat ya kejing tip ke benia lang ba kinong ya lam bat ki perlok jonga ki badon hapo ka BPP ke kadau ka penlong ya ki bakin syuthat klemran jubor yang klem kino ki jing pensakhi ki baskem bangade yuta ubriu bale kita kikam khla kumba maki kikam hari kadai tang ka jing pen klemran jubor jongki ban penthok bria hakiran san sosial media katkum ke jing ya thu jong wei ne ki perlok jonga badon po ka VPP wong ba kadau kalong namar bangi ting ya phi omdei bangi isi ya phi ka jing ting kadai namar ba phidei ubriu ba la ban ken mau ya ki jingkren ki jong uba arden pidei ubri uba ken mau ya ki kam kikti ki ba ka VPP ke lale akini ki por ki beladep menba ngadang ya don lang hak po ka parti badai nakani kadau ka persyang ban divert ya ka attention jong ki bru kamtam gitu ki pendon kam haka Facebook page bakin kelet ya kita ki jing bakla bat ki jing bom ler jong ka BPP hendrei ba kin phai ka khmat sanga ban pentho bria bat ban yalam bakla ki paj ba lang ba kita ki jing kedau ki jing keno ki ba harukom ya ka ba ka imlang salang kamla ban pediang kumbangan suya thu ya pi borok kitip yang ngadai ubriu bakumno bat ki briu ki bobun balang ki ju khot i jangaru da ubabu bada ubos ngangai tang na kita ki artli ki jingkhot i jeng ki babun balang yang pilas ngutu ngadai ubriu bakumno walada kini ki pro BPP ki persyang ban penjabo yang katno kanuru kata kanom la ban terekam namar ngalayo ke jing i ngalayo ke jing syania na ki paralok ki parajor ki bangala juya trelang na kapor sakapor wadla ngaladu ke jing syania na uba arden ban naka BPP namar kini ki briu kim kwa banya trelang bat ki briu ki badon ke jingmut ke bakhut ke basngur na kamtaban syakri ya kari bat ke jai benriu re ke jingkwa bat ke jing anut ke jongki ngilas ngutu syai lang baki jingkren ki jong ba ardan hi kalong bai tang kumno ban yo ya kabor omdan lenti dak kumwei pat ten nakaliang jonga ngamdon i ban yele persyai kini namar ngatip scam ban ngatip syai ki bakum kini ki briu ki yap hi ngamdon kam ban yale persya yaki kata kadai kawai ni ki jing sneng ki ba umai joping yang uju ai menbau dang don haslak kendo wong waju penlut por ban yele kai lani ban ya tho persya yaki ki bakum kini ki briu ki bomdon ni ka nongrim ke baskem ki yap hi tedei nakani kadau nakaliang jongaru ngam kwa ban yele persya ngam kwa ban tho persya yaki re ngayo i nakasngi sakasngi ba makiru kimla ban poi tho ya ke jing thmu bat ke jing angnut jongki amar ke jing perkhat ke jongki ka perkhat ka perdan jongki kalong ka basniu te wat perkhat ba phin job ya kano da ke jing mut ka basniu bat ka bom khut